Hadian ka jinglap ki palba bale tamput ki sipai Indian Air Force hakasnong ringi Shillong kabadon haulum Shillong da kaba ki wan ban si ekipaya bat kam megi jaka ki puta jung ki palba ban tursha uput ulum Shillong wat haba kam desu ka jaka jung ki nakalyang ki palba kila ai ka jing ujor ya kane ka jing le ki sipai sun ki badon hakajala ba nakalyang ka PWD bat ki engineer kila pen sange ya kane ka jing le ki sipai Henry nakalyang jung ki Kim Sngap Satya bat ki yat shaprang ya ka kam jong ki bat nakalyang ki palba kila ujor no shau MLA ka than uba arden melaba sayumat ban tuklar lam halor kani ka jingle jong ki sipai nakalyang MLA rangkat ki palba hakakhat atrik ubnai nailur kila hiar syakate ka jaka ban pensange ya kani ka kam Henry nakalyang ki sipai hakabawan ningkong Kim Sngap Satya bat kila khot ekran ya uba arden syajaka tre kam jong ki Henry nakalyang jung umtre Satya ban rung syaka jakatre kam jung ki bar uladawa na ki ban wan surak ban ekran rengkat ki padba ban yo ka jing pensyai halor kate ka jing tre jung ki sipai bahadian ka tu kat ni lawan ki he sipai sun na nyomer bat kila ekran sngo thu jing mutno bat nakalyang jung ki sipai kila kular ban sange no shwa ban kam ya kate ka jaka ngin hap ai khuble kerpang ni ki nong song snong na kli snong ki nong kit kam ki ba shimi ka ji kli ki ba kloi ban petip sha ki bor jong snong ba nai khuble kerpang ru rong ba snong ubra shim khia mar hi ban petip shanga kum emeli khnang ba dio ban tip ngaru ngara ya itu ka si ni dang step ngala i bat jar khat to si ki la sange tengar mo thai ka kam kala tot nang ba ngala yo ji tip pa jarang peteng ya ta ka kam mata hi ngin le ban se ta ka kam harangkat patri di nong song snong jong ni ka snong ring slong ka sai sin na ket bok ket reng ye pi baro ki nong song snong ye yo e ka met ka pa pokot pakya blen kur khui ki ki kam ki jong ki baru pengen nang mo kom ki brio pengen nang ban im pengen nang ban sumare la ka jingem namar ba kani ka long gawai ka banta ka banga kwa ban keren ba ki ni kisngi te hedin bala pentip yang ada orang basnong ba Uniu Air Force ulati ya ka surok jong pelgi te nagalang ka jonga ngala kren ya u engineer bari pet yang ni ka surok alfo ni ka DC ba nagalang ka jong kiro ha jing shakila le era ka jong ka kam te ndai ka rang jing te ba kata ka kam ka nang ya te namar ka kana wala penbet ba mata ka singan wan te ni le ang te bini kren ba ban sange gine ka kam tinggal yo jing te ro ba nagalang ka DC engineer kilawan hi dale dia bani kendo ban patha ba kim dei ban le ta kam bat la shai ka si la dang bakla kila khot ka meeting bat ke so khot lang ru yo rong ba snong jogar ni shlong kata ka dei ka banga ngate te kai ka banga itna te ya ki pa ba nong snong jong ka ni shlong bat jong ka ni ka thani par koi ka long ka jingaranti mo ka jingaranti ka ni ka long ka badon kam bani ranti ya ki kam ki bangi dei bani ranti la ngi ranti hi kum ne ka nam don ko no ka jing bat ngako arwan ong ba pimpe ban smo marway pitip yang amo kumbang along habang along emily jopi kampaton ka jinge ka bangan ep ka ba pi kendo mau siang te namar kata kadao kumu emily jopi ngandon rengkat hi ban ngelet menta bat ngamdon kam ban batai latip hi ka jinglong ka janga kumu emily jopi kumdo bangilaya mi shnong por bangia pensenge ya ka kam kajisna surok ko Air Force lo treji bor te ngila dep ban job yo to kam te ngam nget ba ngam artin ngam banong ngam artin ba ngin job ru wat ini jik persang ban peni bor yang jung Air Force te ngam ko ban kenjrong te na thai ka bahai bani ne le stay ene klang sanga kamu rang bang sang ngadon kajing snow kuman ban ngasno hai mesim hakaba iya kendong jadi lagi nge nama apa wamle yang bangi pi la chiet banding ni la chiet uba gaman ka bangi hak kasan tengis no manong ba menta ki ni bat menta ki met kila phone nga ki hong kan sapoi ko por ngi bo song senda kan sapoi ko por ngi ban siabe bar kan sapoi yang ngi ko por ko mong wang no kan ga yeng chung pri nama bangi wet kata ka dai ki ting tiu bar ka ting let mesim ki nong song snong ki baron hana ka snong ka chungi kacing kerpat kan kacing ikum kinong sosnong kalong habang ikendo kum yang kena kacing na kapor kabadan kam kalong kacing teli nado kilong pa kilong kami kikon sama banyami pada hakano kapor kabadan kam tena kaliang chonga bana kaliang chungi
Game don Shibon Gikin.